da ka jing duai lang penlong ki peliar ka Germany bat koroko haden baladep ka jing ele kai ni pedang skobha bat ai kubla yapi sachisen shikane ko video ka jing kerpat ya ki paralong ki bampat de ban subscribe skobha ban yon yu tu subscribe button yapi ke bedang wan thamai hakane ka channel kane ken ka ta ka dei ka jing ele kai football ka bashisha ka bahok bat ka bakhoj hakaba kirang ele kai jong kari Germany kumjoro kirang ile kai jong kari koroko kilapan iya kanuksa kababahatam shikiwei pat kiri pat shikiwei pat kirang ile kai bamakiro kide bandon ya kane ka jinglong kaba kine ki artali kiri kilapan i hadin baladep ka jing ile kai jongki manin kamet kumban shukdaw hangne ba ke jing ile kai jong ka FIFA World Cup manin kamet habdang kari Germany persya iya kari koroko kabadai kari kabale manrung first time shaka World Cup manta usnam arajar arpe honrew hakaba hakane kajing elekai kari Germany kabadai kari kabale manra hadu sausen ya ka World Cup kalala ban pelem ya kane kari koroko hadu dah hanyau la kawai kol te ke aipat kabalaja haden baladep kane kajing elekai jongkene ki artli kiri la aban ong ba kajing ja kabom juja koj hakajing elekai football kabala ro ban ketik ban pen palang ya kamansin bat kodonot jong kiri wi football hasatlak jong kapartai hakaba kini ki artli kiri kilale hadin baladep kajing elekai hakaba kilapan i ya kajing buram mar kaliang iwei ya iwei pat namar ki singotho ba kajing elekai football kadei tang kajing elekai bakin ha ban ya khun hoat kidon ya kaju katong kata ban yo ya kajing job hanrai ha pedeng kata kajing ya khun kamdei pat bandon kajing ya shon para brew handai kidei bandon ya kata kamansin kajing ya map kaliang habadon kajing bakla bat kadan ru kajing buram iwei ya iwei pat handai kabakam karpang bat kapapan ya kadonot jong kinong petkai hakane kajing ya kai manin kamet kadai haden baladep kajing ya kai kini ki artli kiri kirang ya kai jongka kila penlong da kajing duai lang rengkat ban ai ke buram she ublai kisngau tho badai lang ba jong ublai kilayo ban ya shimbanta hakane kajing ya khun ya kajing ya kai football hakane ke FIFA World Cup menta usnam arajar arpew nru bat kumjoro uwei ni kirang ya kai jong ke Germany ubalio bantep nengkong ya ka kol na ka banta ke Germany hakane kajing ya kai hakamenet ka ba hanru uta udai u filik nemsha habala kali jing kali u haden baladep kajing ya kai ula ong ba hakajing ya kai ngin hab ban ya kon persya hanrai haden baladep pat kajing ya kai namar ngidei ki Kristan ngilong shi para ha uji sukres bat ngi pelong ya kajing duai ka balangkot namar ngingej ba uji sukres udai banyo ya ke buram wat ha kajing ya kai kane kajing kren jong u filik mesha ka paushai haden ba uleyo ban tep kol ka banengkong na ka banta kari jong u kata kari Germany ule celebrate lani lekeman de ka bara ya kikti shajarong ban aya ke buram bat kajing ya ro sha uji sukres bat kumjuro ulapan iya ka sain jong ka pansngat ka ba uji sukres udai mau badan hok ban phong ya ka namar ba udai usim jong kisim bat utrai jong kitrai om tang kata ba pai pat shakirang ya kai jong kari koroko kumban shukdaw hangne ngiyo i bahaswa bakin lej ban yashim banta hakane ka jingela kai jong ka World Cup kila pelong da ka jing duai ka jingero bat ka jingruai da kisur gospel kasur ka bayero bat pendon buram ya uji sukres namar bakis ngotho dailang ba jong u bat ka jingalam jong u kilayo ban yashim banta nengkok haka World Cup hamanta usnam arajar arpew nru kuble shibon ya pe ke basngam bat pe ya kene ke video ngin saya kendo bat yasham pat bat pe haka wai pat ko update kuble shibon